dei ruh ki director jong kane ka seng, ka seng Jisu Khrist. Ki member jong ka Sawarding Baroh Kawei, namar ban jia ïa ki para artist unit. Ki don ki dang thymmai bad kiba ngi la dep ban ïashare. Nga don ka jingsngewkmen ïa ki, bad khamtam ïa ki sha. Ka la wan kane ba kynmaw lang kane. Ai, khublei ïa phi bad ha kane present kane kan. Te nga na dei kumba nang ka jingshisha ka kyrteng jong nga ka dei i Pastor John. Bad ka team jong ka Sawarding Kyrteng ka la jied ïa nga ban wan te nga shu kwah ban ong tang khyndiat ka soi ki para artist. Haba ngi wan hangne ngi don la ka jong ka jong ka jingthmu. Ngi wan hangne ngi don la ka jong ka jong ka thong. Haba ngi mon ban leh kano kano, sngewbha ngin leh da ka jingsngew, ngin leh da ka jingkohnguh. Bad ngin trei shitom haduh ba ngin jop ïa ka thong. Ngin leh ïa kane teng teng wat ha por mynshuwa sha ïohsngew ha ka jinglong ïa la jong ka briew. Kane ka dei ka kam kai ma ngam kwah ba ngan da trei bha, ba ngan da trei shitom. Ngan da trei. Wei ba ngi la wan, wei ba ngi la leh ïa ka kam, ngin trei shitom, ngin dai ha haduh ba ngin ïoh ïa kaei kaba ngi thmu, kaba ngi wan, ngim ju hap ïa kaei kaba ngi wan, ngi wan ka por ka mynta. Te ngam lah ban pynpaw da ki sngewnguh ïa U Trai Kynrad Nongthaw, wat la ïa ki team i ba jong ba don hangne, hynrei ba lah ban lah ban kyrmen ba nang tin lynti shuh shuh ïa ki kam ki jam jong ngi nangne shakhmat. Bad khamtam sa shisien pat ïa ki sam. Katno ka khmat kaba khuh samkhi kaba ngi ïohi. Ba kum ïa ngi ki khun samla kiba dang kwah ban thrang, kiba dang rit ka production, kiba dang rit ban kwah ban kynthieh. Hynrei ka kynmaw phi kloi ban wan, nga kynmaw phi arsien phi la wan. Nga la ïohi ïa phi, ta ka daw nga dap da ka jingsngewkmen mar ba nga kylli ïa i chairman, ba i ong ba i wan. Te nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ban sa. Te nga kyrmen ba ka lynti ïa jong phi ruh, U Blei un nang tin lynti ïa phi ryngkat bad ki paralok jong phi. Ba ngin nang ïaid ïa ka kam ba kham bha shakhmat. Te tang kine ki ktien kiba khyndiat. Khublei shibun, khublei shibun.